Ka Argentina ka dei ka champion jong u snem 2021 jong ka Copa America bad ka World Cup 2022. Sa shisien ka la lah biang ban pynlem ïa ka ri ba khlaiñ bor ha ka jingïalehkai football, kata ka dei ka ri Brazil, da 4 la 1 gol ha ka jingïaknieh rung sha ka FIFA World Cup 2026 kaban sa long shen. Ha kane ka jingïalehkai wat la ka Argentina khlem ka jingïadon lang u Lionel Messi, uba dei ruh u khlur ïalehkai jong ka pyrthei, ki pyni ba ki kham tbit bad khlaiñ bor ïa ki player jong ka Brazil. U Julian Alvarez u la ïoh ban thep kol nyngkong na bynta ka Argentina ha ka minit kaba 4. Bud sa u Enzo Fernandez ha ka minit kaba 12. Brazil la ïoh thep da u M Cunha ha ka minit kaba 26. Ka Argentina ka la ïoh ban pynphai biang sa ar gol ha ka minit kaba 37 da u Mac Allister bad ka gol kaba khatduh la thep da u Simon ha ka minit kaba 71. Da kane ka jingjop ka Argentina ka la ïoh bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong da 31 point. Bad mynta ka donkam sa tang shi point ban buh jaka ïa lade ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup 2026 kaban sa long shen.